Sembut Menteri Rangba Katanat Public Work Department ubak pertun tunsong haka khalai terik jemang arjar punreu ula pli pajba ya ka surok bat jengking themai jongko umyam bypass kabalasna kerpang na kabenta banya ki bos na super bat kumjuru ya kiwei ki kali he kane ka jengking ka jorong nyup san meter bat ka surok bat themai kabadon arpon arspa andrupau kilometers kade kabadon haki benta ba serum jong ka jengking umyam kabalakhang yaki bos night super bat kiwei ki kali he bakin ya ban penne yaka jing skam jongka hakane kasngi ladon langru commissioner secretary ka PWD Sanjay Goyal chief engineer PWD DC ka is Khasihil district bat ADC ka Ribhoy SP ka is Khasihil bat SP Ribhoy ki engineer katanat ki officers kinong yalam snong bat ki pajba nong syong snong ki bus, ki nagsupar, ki truck, ki heavy loaded vehicles mo, ki klem yosho reban, ki klem yosho banlit daw ni usurok, kapor kalakta, kajingut jingsak, yaw malik ro, yung itugit kali lene ki kali ki motor, ki kali he lene ki bus, kala kamlut so namar, jaka banlit, nane ban po sa silong, ni hapandon kami ni usurak bypass ter kumne ban let na morong keneng ban po sa silong ban kit kita kitiar kita ni ki boss pat ki bon ba kiyeng hangte hapo damsaj hangte namar bali ka daw golong ba kimlong sore ban yat na gani ka jingking namar kadon ka jing thot gani ka jingking lene ka lakut ya ka snem lene ka orang tiga jong ka kumalaay ka company not do ki por manswana ne manday tengah kini ka por nga so ban ay kublay i deputy chief minister jongi ka jing yo i jingay ka jongi bat ka government ka jongi kila penmi ya gani ka jingking kanang baban sok kini ki bus lene ki kali ki heavy loaded vehicle ban yat na uni usurok nane sangmat nga taray ki basro ki kalakam suk baniyat ki kaliya rasulat bat kamtam kate ka ISBT ka jongi kanamlong sore ka bakenja kanlong no ka bahuy nado na ne sa kmad dalalat yo ni ujingking yo ni surok kanlong ka jingkerku kamtam ya ki to ki stakeholders ki ba hak baniyat na kane ka jaka man kasni ki bakit ya ki jingkit ki essential commodities bat kiway ki bangi juong ki commercial vehicles nado la syai kasngi nakaliang jong EDC Shillong ila issue ya katukan notification hakaba labatay benia ki ki jat kali ki bala banya nakani kejaka Ngakermen scam ba ki stakeholders kin burom ya kanikan notification kenang ban like kanu kajingjia kabas ngosi kabaka kerpatru ya baro ki stakeholders sngau baha ban burom ya kajing penbek nakaliang ki traffic police jongi na baro arliang ribhoy bat kumju na East Khasi Hills kin penbit kin pembiang ya kaledi kayat kayen kenang bakan long kabasuk kabasngan batru ngin na bekenu ya ki jingjia ki bas ngosi ngai sukwa ru ban pentip angne banakaliang joka government hakbede bat karu sektor kombalaong i MLA badon burom jongi hangne ka investment nila ay kabapun haduk kata-kata. Tang hapo ka light hui trik jong kani ka financial year ka dep ka biniong ka financial year arhajar arpusan atun rio nilala ban ay sanction na kabenta kisrok hakeleng saudong jong ka jela ka jongi. Om duna ya ka arhajar sauspa telur tengka kabamentak ngin sasdang no sien ban implement ban petreka arhajar klur tengka kade naka state plan naka state fund arhajar rus aspa anrupway klur naka CRF
Batru kumbasispa lai poklur tam kadai naka RIDF ngaklem batai ya ki wei pat ki project ki bangi ong ki EAP project ki bangi yo sanction na ki wei pat ki external aided program ki jongi ngak ya thu ya pi ya kani tang ya ka project ka bangi ai sanction na ka state plan ka jongi leng ba jong ka jela Meghalaya na kaliang jong ka state PWD road ngila IT haka NHIDCL ba kin pentrei ya kani ka project nang ne na po umyam kaba kentup nadu nang tay na junction nang katay ka flyover hado ang tay Shillong ngila don ka meeting arsin laisin haka bangiya penbit kumno ban penbit pan penbiang ya kani ka approach sa Shillong ka jongi de kadon ka bangilay penbit kaway ka long ka 4 lane kaway ka 2 lane bat bakan long ro ka greenfield den re ngimpat la banpoy siya ka decision ka ba final naman ngindang yasyong meeting biang hakas ni katayo ka banwan na kasinungkong bat ka office jong ka NHIDCL hangtay ha Delhi tinga kermen scam baladangila banpoy siya ka conclusion na kermen scam bangin la bantempoy ya kani ka approach nang ne na po umyam sa Shillong da ka 4 lane lada jia omla da ka 4 lane ru at least da ka standard double lane kababit kababiang kanang ba ka approach kanlong kabamentoy ya kinong snong joka jela jongi bat kam tam ban poy siya kanong ba jong ka jela mikla jongi balang